Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha kane ka sngi Thohdieng ba nyngkong jong u bnai, ngi ai ka burom bakhraw ïa ka dohnud bakhuid jong U Jisu. Ha kane ka sngi ruh, dei ka sngi burom jong u Joseph Nongtrei, kaba ngi duwai na ka bynta baroh ki nongtrei ha pyrthei, kiba u Joseph un ai bor, un ai jingkhlaiñ, un ïasaid na ka bynta jong ki, bad un long ka nuksa babha ïa ki. Ngi rung ruh mynta ka sngi ha u bnai Jymmang, bnai jong ka Maria Theisotti, ha kaba ngi kynmaw ïeit ïa ka Kmie Bneng kaba la leh shibun ki kam phylla hapoh ka balang na ka bynta ban ïalam ïa ki khun, khamtam kiba la sakma sha U Blei. To ngin sangeh shiphang mynta ban pan map na U Blei na ka bynta ki pop ki sang, ki lait ki let, ki tam ki duna ki jingim ka jong ngi. Ma me ko Trai me long uba bha bad uba map, uba kynrei ka jingïeit ïa kiba khot kyrpad ïa me. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Abba ko Pa, jingïeit jingisynei jong me ka kham kordor shibun ban ïa ka jingim. Ïa me ka dohnud jong nga ka thrang. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ngan pyndam ïa ka jingleh palat jong phi, bad ngan ym kynmaw shuh ki pop jong phi. Ki pop jong phi kin sa lieh kum ka ïor. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad un la map noh ki pop ki sang, ki lait ki let, ki tam ki duna ka jingim jong ngi. Un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Ngin duwai na ka bynta i Aihun Kurbah ban kha suk kha saiñ. Ngi don san ngut ki sister MC kiba la khlad noh, lai ngut la khlad na ka coronavirus, ngi duwai na ka bynta jong ki, bad ar ngut kiba khlad ki long tymmen. Sister Sienna, Sister Josephina, Sister Gertrude, Sister Francisca, Sister Maria Chantal. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa kane ka seng Mother Teresa baroh kawei. Ko Blei ba isynei, to ai ba ka jingduwai jong u Joseph Bakhuid kin ïada ïa ngi na ka jingma jingmynsaw, met bad mynsiem, bad kin pyllait ïa ngi na ka pop, khnang ba ngin lah ban ïohmad ïa ka jingkyrmen bneng bad ka jingsuk jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol. Ha kito ki sngi, u Saulus uba dang maham kit shi kit da ka jingpynrngem bad ka jingpynïap ïa ki synran jong U Trai, u la leit sha ki lyngdoh rangbah bad u la pan na u ki shithi ai bor ban rah sha ki synagog kiba na Damaskos. Ba lada u lap ïa kino kino kiba dei ki jong ka lynti shynrang ne kynthei, un ring ïa ki sha Jerusalem da kaba teh bakhum. Te katba dang leit u la jan poi sha Damaskos, bad kynsan kynsan ka jingshai ka bneng ka la thaba sawdong jong u. Te u la kyllon ha madan bad u la ïohsngew ïa ka sur kaba ong ha u, Saulus, Saulus, balei phi pynshitom beiñ ïa nga? U la kylli, Me dei uei, ko Trai? Bad u la ong, Nga long U Jisu, ïa uba phi pynshitom beiñ. Hynrei ïeng joit bad khie leit sha ka nongbah, bad hangta yn sa ïathuh ha phi ïa kaei kaba phi dei ban leh. Ki rangbah kiba ïaleit ryngkat bad u ki la ïeng khlem leit kren. Ki la ïohsngew ïa ka sur, hynrei kim shym ïohi ïano ïano. U Saulus u la khie na khyndew, bad haba u la khylli ïa la ki khmat, um lah ban ïohi ei ei. Kumta ki la shu tied ïa u bad ki la ïalam ïa u sha Damaskus. Bad nangta lai sngi um shym lah ban ïohi, bad um shym bam shuh, bad um shym bam shym dih shuh ei ei. La don uwei u synran ha Damaskus uba kyrteng u Ananias. U Trai u la ong ha u ha ki jingphohsniew, Ko Ananias! Bad u la thied, Nga don hangne, ko Trai. Te u Trai u la ong ha u, To ïeng bad to leit sha ka surok ïa kaba la khot kaba beit, bad to kylli ha ïing u Judas ïa uwei u briew uba na Tarsus, uba kyrteng u Saulus. Naba ha khmih u dang duwai bad u la ïoh pynpaw ïa uwei u briew uba kyrteng u Ananias, ba u wan rung bad ba u buh ïa la ki kti halor jong u khnang ban pynduk imat biang. Hynrei u Ananias u la jubab, Ko Trai, nga la ïohsngew na kaba bun shaphang une u briew, naduh katno ka kam sniew u leh ïa ki riewkhuid jong me kiba ha Jerusalem. Bad mynta u la ïoh ka bor na ki lyngdoh rangbah ban kem ïa kito baroh kiba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong me. Hynrei u Trai u la ong ha u, Khie leit, namar u long u atiar ba la jied jong nga ban pynbna ïa ka kyrteng jong nga ha ki Jentil bad ki syiem bad ha ki paid Israel. Naba ha ngi ngan sa pyni ha u haduh katno u dei ban shah shitom na ka bynta ka kyrteng jong nga. Kumta u Ananias u la leit bad u la rung hapoh ïing. Bad haba u la buh ïa la ki kti halor jong u, u la ong, Ko Saulus, u para, u Trai Jisu u la paw ha phi ha ka lynti katba phi dang wan shane. U la phah ïa nga ba phin dup imat biang, bad ba phin dup dap da u Mynsiem Bakhuid. Mar kumta kiba kum ki sarew ki la hap na ki khmat jong u, bad u la lah ban imat biang. Te u la ïeng bad u la shah pynbaptis, nangta u la bam bad u la khlaiñ biang. U la sah bun bun sngi bad ki synran ha Damaskus. Bad shisyndon u la sdang ban ïalam ïa u Jisu ha ki synagog, u ong, U long u Khun jong U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm ka jubab jong phi ka long, Khie leit sha tla ka pyrthei bad to ïalap ïa ka gospel. Khie leit sha tla ka pyrthei bad to ïalap ïa ka gospel. To ïaroh ïa U Trai phi ki jaitbynriew baroh, to pyndon burom ïa u phi ki paidbynriew baroh. Ka jubab jong phi. Khie leit sha tla ka pyrthei bad to ïalap ïa ka gospel. Naba ka jingïeit ba isynei jong u ka la synshar halor jong ngi, bad ka jingbat jutang U Trai ka neh junom. Ka jubab. Khie leit sha tla ka pyrthei bad to ïalap ïa ka gospel. Sngewbha ïeng. Alleluia, alleluia, alleluia. Jar uba bam ïa ka doh jong nga, bad u dih ïa ka snam jong nga, u im ha nga, nga pat ha u, u ong U Trai. un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ïa me ko Trai. Ha kata ka por ki Jiw ki la ïatainia para ma ki, ki ong, kumno une u briew u lah ban ai ïa ngi ïa ka doh jong u ba ngin wad? Kumta u Jisu u la ong ha ki, shisha shisha nga ong ha phi, lymda phi bam ïa ka doh jong u Khun u briew bad phi dih ïa ka snam jong u, phin ym ïoh jingim ha lade. Jar ba bam ïa ka doh jong nga bad ba dih ïa ka snam jong nga, u don ka jingim bymjukut, bad ngan sa pynmihpat ïa u ha ka sngi haduh. Naba ka doh jong nga ka long shisha ka jingbam, ka snam jong nga ka long shisha ka jingdih. Jar uba bam ïa ka doh jong nga bad uba dih ïa ka snam jong nga, u im ha nga, nga pat ha u. Kumba u Kpa uba im u la phah ïa nga, bad nga nga im da u Kpa, kumta uta uba bam ïa nga un im da nga. Une kein u long u kpu ba la wan hiar na bneng. Um dei kum uto u kpu ba ki kpa tymmen ki la bam bad ki la ïap. Hynrei uno uno uba bam ïa une u kpu un im junom. U la kren ïa kine kiei kiei haba u hikai ha ki synagog ha Kapernaum. The Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Sa shisien nga ai khublei ïa phi bad nga ainguh aidem ruh ïa U Blei ba ha kum kane ka sngi, ka dei ka 1 tarik jong u bnai May, ba nga la wan hangne hapoh parish mynshem snem. Te ka la dap shisnem kynthih mynta ba nga la sah hangne, bad nga ainguh aidem ïa U Blei na bynta kane ka shisnem ba u la ai ïa ngi. Bad khamtam eh mynta ka sngi ngi don, lah ban ong, ïa ka ïing ka sem bakhuid ha Nasareth, ba ïeng lang, ha kaba u Jisu u don hapdeng ka Maria ha ka mon bad u Joseph ha ka diang, ha kaba sngi Thohdieng Banyngkong jong u bnai barabor, sngi kaba kyrpang na ka bynta ki khun Khristan kiba tip ïa kane ka jingkhublei kaba la paw ha ka por ba mynshuwa ha ka Sister Maria Margaret Alacoque, bad mynta kane ka por jong ngi ha ka Sister Faustina. Ka dei kajuh hi ka jingkhublei ha ka dohnud khuid tam jong u Jisu, ka jingïeit isynei jong U Blei. Te u Joseph bakhuid u don ka bynta khyndiat eh ha ki por kiba mynshuwa hapoh ka jinglehniam jong ka balang, lane ha ka jingkren jong ki nongthoh bad kiwei kiwei de ki jingpyndonkam na ka liang jong ka balang. Bad kumba la ong u Pope John ba 23, u ong ba lehse ka pat dei ka por ba ka jingpyndonkam ïa u Joseph kan rung hapoh ka balang. Bad khamtam ha kine modern time, modern time, kane ka jingleh riewblei ka long relevant, ka long kaba kham donkam haduh katta katta. Ha kane ka rukom, na ka daw jong ki longïing ki longsem kiba pait ba pra ha kane ka modern time, ha ki longïing longsem haba ki long kpa lehse kim don kata ka jingkitkhlieh. Ha ki longïing longsem ha kaba don ka jingbym aiti ïa lade ha ki kam jong U Blei, u Joseph u ïeng ha kane ka por mynta kum ka nuksa ïa kata baroh. Ngi sngewnguh ïa U Blei ba u la jied ïa u Joseph bakhuid ban long u kpa tyngkhun, ban sumar ïa u Jisu ha kine ki por ha kaba u dang lum, ban hikai ïa u ïa ka jinglong briew bad ban ïada ïa u. Kynmaw ha kaba leit shapoh Bethlehem, lada ym dei ba don u kpa tyngkhun, kumno u lah ban pynbiang ïa u Jisu. Nangta pat sha Egypt bad ha ki por jinglong khunlung jong u Jisu. Te ngi ainguh ïa U Blei bad na kaba la ai ïa ngi ïa u Joseph bad ka Maria ba ki long ki nong ai ïa ngi ïa u Jisu ha kane ka pyrthei ha ka lyngdoh snam. Te u Jisu u sah sah ha kane ka pyrthei ha ka lyngdoh snam. Kata ka long ba sngewtynnat eh. Hadien ka jingmihpat jong u Jisu um shym la ïehnoh noh ïa kane ka jinglyngdoh. U la paw ha kiba bun ha ka jinglyngdoh. Bad kumba ngi la ïohsngew na ka jingpaw lane ka jingïakren, na ka jingkhot ïa u Saulus, ka dei ïa ka jinglyngdoh. Ha kaba la appeal ïa u Saul da kine ki kyntien, Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Ka mut ba u Jisu u dang long briew. Kumta um don shuh ka jingpynshitom beiñ. Ïa ka lyer, ïa ka rngai phim lah ban pynshitom. Te u Jisu u dang long doh. Te haba u ong, Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Ka mut ba ki hynmen ki para jong nga ki dei ma nga hi. U la ong u Jisu, ïa kaba phi leh ha iwei i para barit jong nga, phi leh ha nga. Phi leh bha ruh, phi leh ha nga. Phi leh sniew ruh, phi leh ha nga. Te ha ka gospel kaba mynta ka sngi la kren shai ïa kata. Haba u Jisu u ong kumno, jar uba bam ïa ka doh jong nga, bad uba tih ïa ka snam jong nga, u im ha nga, nga pat ha u. Peit, kyntien ba jylliew haduh katta katta. Ka mut ngi long shitylli bad u Jisu. Ym dei ban long ka jinglong shitylli tang ha kata ka jingaiti ïa ka jinglong hynmen para bad u Jisu. Namar ba u Jisu u la aiti ïa u Ïoannis uba ïeng na bynta jong ngi baroh khoit ba ngeit ha kjat ka diengphna. U la aiti ha ka Maria ban ong, une u khun jong phi. Lane ban aiti ïa ka Maria ha u Ïoannis bad ha kiba ngeit hadien kata baroh khoit ban ong, kane ka kmie jong phi. Kam dei tang kata, hynrei shisha ha ka lyngdoh lyngsnam ngi long shikur mynsiem, ngi long shidoh shisnam bad u Jisu mynta. Kumba ngi long ha ka jinglong kur jong ngi ha kane ka pyrthei. Te na kane ka daw katno ngi sngewsih, katno ngi sngewburom ïa kane ka jingai ba kordor, ka jinglong shitylli kawei ryngkat bad u Jisu. Ngi long shi ïing shi sem bad u Jisu. Ngim dei ban sah shabar ka ïing jong u Jisu. Ngi dei ban wan ha ka ïing jong u Jisu bad sdang ha kane ka pyrthei bad ha ka pyrthei kaban sa wan, haba ngi sa don ryngkat bad u shi junom. Ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Long la kyrkhu ma me ko Trai ko Blei jong pyrthei baroh. Namar ka jingmahur kyrhai ka jong me ngi la ïoh pdiang ïa u kpu ba ngi tyrwa ha me, u soh jong ka khyndew bad ka jingtrei u briew, un sa kylla long ïa ngi u kpu jong ka jingim. Ïaroh ïa u Blei shi junom. Ïaroh ïa u Blei shi junom. Long ba kyrkhu ma me ko Trai ko Blei jong pyrthei baroh, namar ka jingmahur kyrhai ka jong me ngi la ïoh pdiang ïa ka waiñ kaba ngi tyrwa ha me, u soh jong ka jingwaiñ bad ka jingtrei u briew, un sa kylla long ïa ngi ka jingdih ba kynja mynsiem. Ïaroh ïa u Blei shi junom. Ïaroh ïa u Blei shi junom. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa uba don bor baroh. Ko Trai, ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom kyrteng ka jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, ngi kynmaw burom ïa ka kmie jong U Khun jong me U Jisu Khrist. Ai ba ka jingïoh bynta ka jong ngi ha kane ka jingkñia. Ngi kynmaw burom artat ïa u Joseph Bakhuid, ha kaba kane ka sngi kaba ngi kynmaw ïa u Joseph u nongtrei, kyrkhu kyrdoh kein ïa kito kiba duh kam duh jam mynta ka daw jong kane ka jingshah set. Ban kyrkhu kyrdoh ïa ki nongkieng ki nongsem kiba jynjar ban ïoh ïa ka bam ka dih. Kynrad, ngi duwai ïa me ba men sngewsynei ïa ki. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ka jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ba ki por baroh ngin ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ngin ïaroh shuh shuh ïa me, haba ïa U Khrist u langbrot Paska jong ngi la kñia. Lyngba jong u, ki khun jong ka jingshai ki rung sha ka jingim bymjukut. Bad ïa ki dulan jong ka hima bneng la plie wang na ka bynta ki riewngeit. Namar ka jingïap ka jong u ka la siewspah ïa ngi na ka jingïap, bad ha ka jingmihpat ka jong u ka jingim baroh ka khie im biang. Namar kata, haba la dap miar da ka jingkmen Paska, man la ka ri, man la ka jaitbynriew, ka risa da ka jingkmen, wat ki bor bneng ryngkat bad ki hynriew angel, wai lang ïa ka jingduwai ba la dang kut jong ka burom ka jong me, katba ki ïa pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki bai, bneng bad pyrthei ki ïam da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana em kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki ïam da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana em kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ko Kynmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid kyntang ïa kine ki jingtyrwa ki jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me u la kdiah ïa u, bad u la ai ha ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai ba bymjukut, ïa ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi ba pynbynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh ai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long ba pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang ka jong me kaba la pdiang satlak pyrthei. Bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, u Diocesan Administrator jong ngi bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Khamtam ïa ki phadar, ki brother, ki sister kiba la ïap noh na ka daw jong kane ka coronavirus. Khamtam ki sister jong Missionary Sisters of, ki sister jong ka Mother Teresa, Sister Siana, Sister Josephine, Sister Gertrude, Sister Francisca, Sister Maria Chantal. Bad baroh kiba la khlad noh, kiba ngi buh jingthmu ha kane ka por. Baroh kiba la ïoh, kiba la leh khlad noh na ka jingisynei ka jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ha khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me. Khamtam ïa ki paid jong me kiba dang don hapoh ka jingshah set. To ai ka jinglait noh na kane ka khlam hapoh ka state jong ngi, ha ka ri India bad ka pyrthei baroh kawei. Khnang ba ryngkat bad ka Maria ka Khyllipti Bakhuid ka kmie jong U Blei, Joseph Bakhuid u kurim jong ka, bad u nongtrei ba ngi kynmaw mynta ka sngi ha ka sngi burom jong u, kurim jong ka Maria, ki apostol baroh, bad baroh ki riewkhuid kiba la sngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ban ïaroh bad ban don burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng ka jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi kyrpad ko Trai na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei ka jong me, ngin lait barabor na ka pop, ngin ïoh ka jingïada na ka jingkynjar baroh, katba ngin ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid, ka jingwan pat U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk ka Wat peit ïa ki pop jong ngi hynrei ka jingngeit jong ka balang ka jong me. Bad ka jingsbun ka jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jinglong shi tylli kawei katkum ka mon jong me. Me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin nguh markylliang paw ïa ka jingïeit. Ha khmih U Jisu Khrist, U Khun langbrot jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. Suk ma ngi kiba don bok bad shah khot sha kane ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Na ka bynta ki paid jong U Blei kiba shim bynta ha ki Mass lyngba ki television bad kiwei kiwei de, ki lah ban pynbiang ïa ka jingriewblei jong ka Sngi Thohdieng banyngkong jong u bnai. Te ki duwai ha kane ka por ïa ka jingduwai ka Communion Mynsiem, ïa kaba ka Balang ka hikai ïa ngi ban duwai na ka por sha ka por. Na ka sla kaba 38, ka Communion Mynsiem, ka pynti bneng, ngi lah ban duwai haba biang ïa U Jisu. Jisu ba ïeit, me la ong ha ka Gospel ba mynta ka sngi, jar ba bam ïa ka doh jong nga, ba don ïa ka snam jong nga, u im ha nga, nga pat ha u, bad nga sa pynmihpat ïa u ha ka sngi kaba khadduh. Khublei shibun ko Jisu ba ïeit, ba me la wan hapoh ka dohnud ka jong ngi ha kane ka khyllipmat. Ban me wan ruh ha kito kiba thrang ïa me, kiba ym lah ban wan hapoh ïingmane, kiba angnud ïa me, bad kiba sliang ïa me. To pynjah sliang ïa me. Ai ba ngin lah noh ban wan hapoh ïingmane, ban plie noh ïa ka ïingmane ka jong ngi, ban ïoh pdiang ïa me, ban don burom ïa me. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Trai u ong, lada uno uno uba sliang, ai un wan sha nga bad un dih. Na ka dohnud jong u ki wah jong ka um ba im kin shlei. To ngin ïa duwai. A Blei Trai Kynrad, to ai ba kane ka sakramen jong ka jingïeit ba kynsai kan pynrhem ïa ngi da ka jingïeit ba kyntang, da kaba me khring ïa ngi sha u Khun jong me, bad me hikai ïa ngi ba ngin ithuh ïa u ha ki hynmen ki para ka jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Amen. To leit suk ban ïeit bad ban shakri ïa U Trai. Sngewbha ïa U Blei.